ki khubor ka Batisi TV lawan ra ashapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong. Hakini ki khendet singi ka Batisi TV kala yo ban ya keren bat ki arngut kinong elampat ba kata Presiden Barim ke KSU uba Paul Lingdo bat Presiden Barim ke FKJ GP uba Arden Miller basayo moj ha ka babaro arngut kila penpau bakim don jing AA banya trailang hapadeng jongki na ka benta ki mat ki jura ki bakajat benreo ka yakendo jing Habaya keren ya kini ka benta Presiden Barangba jong ke KSU usamla Lambok Starwell Marngar uloong bakani kamdai tang ka jing angnot jong ki seng balang Henry ka jing angnot ka bami na ka sur ki babun balang baki kwa ba uba Arden ba uba Paul Lingdo kinya trailang Kumunong ilam jong ke KSU usamla Lambok uloong baka jaj benreu kadang don kam shisha ya kini ki arngut bakinya tenrong ya ka lingkor ban no senyang ha ka sensyar khadar bat kinyo rungkhle biang sasisin hapo ka yeng dor bar thau an ban keren bat ban pensngo ya ki babun kimat ki basa teng ki bakta ya ka jaj benreu Uloong babaro arngut kiladai ki nongyelam seng bhalang bat ki sngoto khambha ya ki mat namar baki dei ki balamat jinge hamadan ru hakapor baki long nongyelam usamla Lambok uloong ru baka KSU ka haka jing start jongki baro arngut ban yapen bej namar baki ladai ki rangba ki bas sngoto khambha ya keren pedang ki elektronik media pedang sim tambe ba pol ba Arden hoi jing kumbang yo sngo sarum seneng ke jing ya keren ki pai ba ki don ga jing ong ba ki don ga jing soblau ba kini ka arngut kem semlayo ban song po ino bar tho an menta kanti mar ki jusaki ki ong ba ki de ki wei kita ke baju sulur ba junut ban keren ya ki shu ba per po ino bar tho an tingi i ka jing keren juki ba ki long ki bala kloy ya ka ban don ha ka ju kan san da ka ba stu jumut ya kita ki mat ki ba maki kan keren nam ta gari ba jat pen riu wa chong ga jalai bro koi tingi ru ngikmi lenti ba ngidang don kam ya kini kirang ba ya ka bakin tang tanrong ya ka langkor panno senyang haka sensyar khadar kham tam bakin long kita ki ban keren ya ka sur jong babun balang kham tam ki pending isu ki ba ya keren lemang keren ya kata ka long ba kini arngut ka long teng kum teki kum student leader ba pol ba Arden kum unong yelam juga FKGP kila ada perang ba kila ada mak jing i hamadan nam taban pen sawa pen pesngau ki isu ba per ti ngasau ba kalong ba don bok cenada maki kin ye teng ye kakam da jing stu jumut ba kin ye pen sawalang la keju kosur pat ngidon himdon kunun go jing ratin ba ngin yo ya ka jing ya ka wei ka bot nam pat klan pan nam penjur susu ya khamtam yakini pending isu khamtam ya dei ba ka LP ka dei ka pending isu ba ka por jungki lo ju kren teng ni ka mat ba ju dawa ba lo ju don ka komiti por jungki ru por jung ba polo ba Arden na ka isu LP te ka jing anut thrai nei tang nangi kum ki sang balang dei ngai i ba ka jing khamtam ka sur jubun mi balang ngakren ka ta ngakren ei bang yo sngo ka long ba ki thrang ba anut ba kini ki arngut kin yai continue kidon ka jing anut ba kini arngut kin yai tanrong bat ken ye don kalat kalti ya ba taka space ki ken yo jaka ya ka ban patsngo ya kita ki issue jong jala jong je periuda ka ba ken yo ban rungkli yang sasin siwat po jong ba tho ai kata jeng lo chuba pun balang po ba jong jala khamtam jong jai pendu ko wai namar kum kalong ngakren kata kalong ba hot ngam kwa ban kren ke ai kata ka ba maki ye don re ka jing pe jong ngam i ba kanon kanon lo ka jing fer chumut shu phe tang ka party maki ki don handai compare lagi pong sopti li sopti sau kam lele sai badon jing stu chumut ban kren je ju isu ngatrai kadi kata ba kong santam amda i don kam ong bangin long siang mangi handai maki la long yang ba la dei teng ki yalam bat hikai ngi por menswa ki rong ba ka sutu khama la ka jong kalenti ong ba den kren da we khtien ba por kren da we khtien dei ka ju khtien kren te dei kam ka dei ka kamera mo jongki ka cik start ka cui kumnu bikin pentelun ya kakam reban ong bangin long siang ngi sotek ba la ban ong ba we de na ka we kun hun bikin atiar we de ka hun ki atiar ha balongi pedang ba penyesuk ta kam dei
Rai yo to yo le se jing long breu ka jing ya lenti isu paper yo se kadon hang ni yang tai ilat kata te ka jing long breu mla biang monum loru rai kim tai barat bariang atrai la pan bet kata ka jing start ka jungki kom ki rong ba ngidon ka jing sinia ngidon ka jing ichkam ba ngem dei ba ong than ba ngin ba tai mangi ngin hikai mangi maki lo sthu lo trong kamram kuno ban pan bet dei ngi sudan ka jing ndot ba ngidon ka jing nget ba kom ba kalong kadu mtang i ba kim pat sudan don kuno no ka jing ya per remote mereka differences pedang cuki ini bunsin iba kira ni juga isu kimat jura jong cai penrep rep kongsan ke distang jeng stu jumur kunuban pentulun sekma jak salentem mak miki terong banyak tenti pan klan pan pesau di kimat jura cai penrep la kalong uput usam la pikiran sepang kayu kam jam la pikiran sepang puli putih la pikiran barok kiliang nomor ka jela jungi kadang kerang bang i badang nang hiar kana mi kisnam tinggi don kam ye ki rorong ba kam tam kibla perang kibla i jengmut jom khat kiban ya chakmat om kenya chadin kum sumprong kejala jungi don kam ginong yelam kiban yelam chakmat om menyelam chadin kata ka jeng unut jung samla kam tam ka jeng unut jong pat ba nong sunong jong jala ba ko